Kinong tre ka district council menta kasengi ka apply tari ku kalan kor arja apply kilaya bam jasngi aplau juga ke HADC barban sangi tre sendan ban syong kalan muar aplau ke HADC bandawa ban plan no ya ka area bat ka die ka jongki ke belas sakut menta la kumba sistem tam e ha ke jingran bakilat patai kubor nakal yang ubat titos terbel khan ubadai chief executive members ka ke HADC loong bo ukem TPA bakinong tre baro ke syong bat pep tre namar ki klan pertiap bakin sangi tre menta kasengi ubat titos sulak kerpat di kinong tre bakin up ya sya sipor bangin persyang bat ika tulop ulong bakin sepen biang no manla ubnai bakin omdei bandu ika tulop namar lada ja badu ika tulop ka khamsyam jing ya susu bat lada kidu tangai ka area kampat dakta e laban ra ubat titos ulong ru bawat la udipudi CM 41 yakran hak bedai bat kan ka kam herena kaliang jong upat ularai basan 4% in plat no ika area bat ka di e ulong ka ngayok jing tip mene ba kidi staff jongi ki ami sepo ba bagi ong bagi kuat bani kenduk yang te namar bangadon kham cengai na po office tinggal syu ong ki orsa bakin persyang bani keren dan rei nak yang jongki ki pen pawai ba ki kuat ba ban ya kenduk bana te kadau ke baning kong hi kalong ba ki kuat ya ke ban yo no ya ke area ba ya ke di ke jongki kumba ke di kala dep mo la dehi ban yo ba kani ke area kum no kala sakut mentala kumba sistem te hoi kadai ka hok ka jongki ni nakaliang ka isi ngi mong ba kam dei ka hok kadai sya ka hok ba ki dei ru ban yaki dei hok ru ban yaki tang batang ka wei ka long ba kim simpen bana alpa la ni kim simetu lupa yang ba kan don ni jing yaki la ni kam don kan ka ultimatum ka ba hakini kisi la dep ban ong ba ngin yaki no namal ba pim ai kata-kata tere kumanga ong ba kadai ka hok jongki bat ki don hok ru ban yaki ya kata ngam so tenrei ka akuar pak kalong ba kide ban pentip shwa yang ngi authority bala kumnu ngin yo perkhat kai ten rei ngim dei bang isu syong kelikti umang laong ba ngim syong perkhat ya ka jing e ka jongki nama ke area kam dei tang jongki kadon jongki XMDC ru ki ba la lech sakur nang ta kadon ke area jongki MDC ru ni te kini ke area ba kha ki sakut lut kadau kalong ka baningkong kadau kalong ka jing bom don pisah kajing bom dan pisah pak kadai kadau baka sorkar kami sempelait ya ka share ka jongi jong usnem arfuwe jong usnem arfuar arfulai kabangi yo menta kalong ka share jong arfuwe arfuar kabangi dang yo dang menha ka ni December last December tena tak kadau ka bu jing bahaya ngi pi tena tak kadau kajing kerpat yang ai ki staff kalong ba lakum num to yasha sipor ngin persyang rei kabanga kerpat iki kalong ba tang baya ka tulop pat ngele iban penbiang nau mo na we banai su we banai bakim dei banduk tulop bala da giduk tulop pat te kalong jing bakam karam rei lagi duk te area bakim pat yo kampat dakta te den rei ka jing kerpat ma ki pat kalong ba ngong to ya sya sipor namar ba ngampat yo ban syong ru ba udipti CM namar ba udipti CM ubat ya ka finance dia haji sya ka dia subjek jong i ke ba i de ban tuklar ban pet den rei kum ka jing trilang pada ke isi kemun nga kong CM pangadon ke jing kle marba ngamla ban sunyat ban ong ka tu ka de ka portfolio jong di CM ulong responsible mo kamlong ban yakran kena kelung pi habang idon ha ka isi kemudian ni yang idon ha ka government kadi bandon ka collective responsibility kadi bandon ka jing kle lang melak ban yanyak kumbalong mentang ayu i ha sorkar bagi yanyak uwe menta mau belajar election ni fiom no re hana ka tu ka tenat ka de jong UDP tu ka tenat de jong NPP isdang ban keno menta ka tu peni jing long khulung pi kum kinong yalam haba pi lead ya ka sorkar la kalong habang ila yakut nduk basdang bagade ka sorkar khle khaulang ni de ban yashim ya jong kle la da phil ne pasu di ban yo jing untuk di ban yo lang kai di ban sim lang ke jing kli ki di ban sim tang ya ka ba don so ta ka jonga ka bam don so pa ka jong pi ki ka de ban lom ta te hang ni ru ni don ka collective responsibility ha ka ba ngiar kit kli lang ni kit kli lang te ta ka dau mentan namar bangi don ni ka ta ka jing kit kli lang wala dau dipti CM 41 ru na ka benta ka jing jong ki staff benta ka si na ka liang ka jonga ngalarai ba 50%
50% ngala ai order mentan 50% ngin pelat no ni ka area ni ka di ong ba ka bedai ba ka jing thung ka swal te ka ni ngala pensai mentan ong ba nakaliang ke chungi ngi la kidon tang lai saungut ki ba ngi thung namar ba kadon ke jing dawa kata kalong ba menta kidon ki artili ki department ki bangidon kamberi kerke kata gawe kalong ba hapo building bylaws menta kidon kami ki technical ki badai ki engineer la ni ki diploma engineering civil engineer maka benta bakin haban le check keleng-keleng menta ki building nang ta bangin grant ki building permission nang ta bani inspection ya ki building then ladang im don ki field staff ki babiam kumnungin pertelon ni ngani kata ngi haban tum kat tukat ni ki casual na kabenta kadi ka kaba arpa kadi jing ade bagani ka implementation ni ka landbill agaba mentangi haban ay kini ki itu ki bakiwan register mo ki brio kita ki land records right of land records gitu ki kot pen scam ti shuaban ay gitu kemud kidon kat tukat ni ki proses ki haban le kidon ki site inspection kidon ki bangi haban ni tau kidiban sna ka map pakum ta terter tiban le ya kani ban pen kre apa office ngi dan kami ki brio kita kadang ngi thungkat tu kan ningut tang lai songut na ka bentaban penbiang iki dan reki ki ong bang ngi thungkat wingut dan re hoi la persang ban le amta tang bang ila pen sange no sipor chwa menta nama bangi sutu ya ka jing e jong ki staff